Ka rensan penisap ia kabala tip kum ka Ribhoy Superstar bala penia da ka LS Imli Production ka badang syudap syen kata ha ka khatsau tarik no pra ha ka ba ha ka tai ka semi final kala danru ka jing pen khalai no sip lane ka lucky draw ha ka ba ya ka kusnam ban ningkong bat balai jong ka tai ka lucky draw ladap ban ai syakitu ki nong job bat ya ka kusnam ba ar am syam ladan bawan ban syam bat un number udai sau pra sau sau kumta na kaliang ka LS Imli Production kala pentip syakitu ki paj ba ki badan yau teu number ha ka slip jongki bakin sngob ha ban wan shim ya ka tai ka kusnam da ka bakol ha new number pra not pra nyau khandai san lane khandai riu iwe ar nyau khandai riu khandai san sao kani ko mai kani shahi sao pra sao 4844 48 and the 44